Khublei shibun Bah Tanbor. Ngi sngewkmen ban ïakynduh bad phi. Phi ïathuh lem ïa ngi ka film Dhaka Escape la mih 18 tarik. Balei phin peit mynta 16 tarik? Jingshisha ym kwah hi ban mih. Tangba na ka daw ba nga hap kane ka pa na ka film nga sa wan ban peit. Ngi paidbah ki dom bha ïa phi ha Dhaka Escape. Ba phi kynhit, mo, phi khun. Ba la khadduh pat phi poi ka jingsuk bad phi rah kaei ka jingsneng hangtu pat. Ka khubor jingsneng ba Ka jingsneng ka long ba ngim dei ki ban sarong. Ngim dei ban sngewthuh, ngim dei ban sngew sarong sngewhangam ei namar ba ka pyrthei ka kylla beit. Ka jingim ruh ka kylla bad ka kiei kiei ba ki kylla beit. Te ki khun donkam ban kynhit kumto ne, donkam ban sneng ne, lada salia palat hap sneng kumno, hap. Em, ha jingshisha ki khun dei ban sneng da ba jai jai. Ba ki khun kin sngap, ba kin ïoh bha, ïa kin sngewthuh bha. Te haba bitar, bunsien ki khun ki bitar, te daw sngewthuh ne ban sneng da ba jai jai. Phi bit bha to ka film, phi ïoh sap ne kane ka film haduh ba paidbah ki tnat bha ïa phi ha Dhaka Escape. Dei U Blei ba ai sap. Ka film jong phi Dhaka Escape ka dei ba katno? La bun tylli em ki film ba phi act? Oh, 13, 14. Ani la bun ha. Ki dang don ki film thymmai ba kiba phi dang pynmih shuh shuh? Em, ki ha jingshisha don kiba la phone nga ba ngin shim act film ba i mat ïoh mynta ki pat sdang te ngam pat ïoh ani. Phi sah shaduh Mawkyrwat, kumno ka shooting sha Shillong? Ka don em ka jingeh? Namar sha Mawkyrwat ka jngai mo sha Shillong. Em, ka biang beit namar ba ngi ïoh la ka bainong te ka bai ka lim ngi ïoh ka inta. Khublei shibun, ngi la kitbok ïa ka sap jong phi. Kum kpa ne ka long ka pat ba phi. Ngi ha Khyndailad phi act da kawei, ha Dhaka phi act da kawei. Pastor Khyndailad. Oh, pastor Khyndailad. Hangne wat kpa mo. To. Khublei shibun. Khublei shibun.